Udah subhai ibarat kita pui ni kapor ba ni ban sedang no ni Bible study jong ka balang ka bang yo kumni man ka sing tho ding ting idang puli ka gospel yones kelenong ka ba khan riu ban ngilaya pendap hado ka dekat ka ba khat khandai ha ka ni ka tayo ka dam ting pidang subhai firu ki ba sengap ni ka Bible study lengba ke YouTube channel jong ka balang te sho begin ya sus kaman tonginya doi ko pa jongi ubha pening nyaingu me try bo mela ai pat ningi kan kalat begin yo ban penlongi ka Bible study jong ka balang naga bentaru kejing yalam jome ki baru try ka ba inang yo ban puli kini ki jingtho bakhuin ki ktien ru ki bau trai jisu lakren men bau dangdan kasla khndo ya ka ban pen ingi ya ka lenti ka bangi nyan haba u lawan hidlati ban wan long brio bat ban play galat ka lenti ngi lembaga jing sya jung u ka jing IT jung u ban long kum kejingkenya daga benta ki pop ki jongi daga bola sya lor keding phna ndri na mar bolong bahok ubahlam pop ula job ya kejing yap bat ula mi pat nagi bayam ban ai hangiru ya kejing kerman jong kejing im bom jukut ba ko we gesngi ba kita ki bangit hau kinyo ban mi pat ha ka tagasngi ka bakhadu ka baun sawan siaw ki bangit baro atrai kani ka por kat bangidang puli ikini ki khot jongka gospel yones kalanong ka bar fuar tu isne ban pensyai ki not im sim ki jongi try ki jingmat jongi ki ba try jisu lakran ba kanlong sisya ka jingirap bingiru bangindang scam sisu ka jingit bat bangin nyat kani ka perthai ru try daga jing I ba me don kat bat ngi ya ka ban yelam mingi bangim de daga borajong de daga jing don jong me nipan gini baro ka keteng Jesus Christ amen dengan puli ini kita khot kani ka gospel yones kelenong ka bakhan riu nadu ka khot ka bar pho hadu ka bar fulai shua hey arfusau tingin sepet nada kanang don kapor nginya beteng susupan kadakot ka ba arfo sisang ong phi phinyam bat phinil nyaru ndrei ka perthai kan kemen ma phi te phin smusi ndrei ka ta ka jing smusi jong phi kan kelas ka jing kemen kabriu haba ka sukhun ka don ka jing smusi naba kala jia ka por jongka ndrei anda kala khai yei tai khun kam kan mau shu yela ka pang sitom namar ka jingkmen bala kha briu sya ka perthai kumta mafiru pidon ka jing sosi shisha menta ndrei ngan wan I ya phi pat ban bat ka dono jumpi kan sungukmen bad dia kata ke jingkemen jumpi omdan uban simno na phi ha kata ka singite phinom kli yanga ai ruem sisa ong phi baki ai ru kat ba phin pan no tok pa ha ka katang junga un ai happy nadumenta phimpat la jupan ai ru em ha ka katang junga tupan te fin se odiang bagata ka jingkemen jong phi kan long ka badam te utrai jisu ha ni ka por din bola kren sifang baun wong sa sibet arbet phinomi isu enga sa sibet arbet phini I biang enga nangta wong pan bangan ni sutau kpa tikito ki kentien ki bangile puli manakani katayo na do khat bakhandriu tatar
ki tho sifang ka ta ka jing ika ka ban saja bahadian bakin kami kinum kisnran kinum isu yu dagila sanar pnaru undolayam kinum yu kumalaisngi tenrei undolami pat kin sei ipat yu badhadian kata kin undan sipor bat ki hadin kata pat unsa kiuno sebeneng bakumta usaong agatu khot ka bakhat nyu wong hey ka khot bakhan riu tu kalan ka bakhat wong nabangan salit no shauto kpa te hakani ka khot try jisu ka ni khot bar pho try jisu kwa ban khre igisenran namar bakin se kandu ya kata ka jing ka jing tenju haba dan su rengkat bat ki tuong sisa ong phi phinyam bat phin linyaru ndrei ka perthai kan kemen ma phi te phin sngosi ndrei ka ta jing sosi jong phi kan kelas ka jing kemen tong nyepai ka to banta ka baningkong bo ong ba phi phinyam bat phin linyar ndrei ka perthai kan kemen kamut iu kata kadai itu kapor ke bau trai Jesu lai kamyu dagi sipai bat lara ban bisari hakmat Herod sim hadin kata hakmat Pilat bolong governor ni lingskor jong ka Judea hakitu gisngi badang sensyar ke himarom bat kata ke jing kamyu kawan ru sibun bah kijing pensitom yo try Jesu tegi senran habaki i om tang gitu ki khatwei ngot ndrei kiwe ru ki nong bot ki jong ki babun kadon kata kijing sosi kadon kata kijing kata yakiru hado baki yam bat kilenyar tengi i kham tambala tho sikil sipangilong keme ki senran kumno ba ki yam te hakapor baki ra yu try Jesu lani ki ngamut ki penyaju ban kiu show lom kalbari sekata ka jaka ka ba ki sanar phna yu badadin baki la sanar phna yu deki prek yeki khti bat ki kejat jung ki la peniang yu ding phna ban kaladon kajing sosi ke baham krau sisu kajing yam kajing sosi jong kisnran tu kapor kabangi mla ban batai bat kajing septing ru bat kajing smo ritman siam ru namar ba yau kunrat ujong ki lasak nafna tikata kadai ke bo try Jesu ukran ne sifang boong pinyam bat pinyaru rei kapercayai kan kemen nagaliang juga percayai pan ki kemen gitu ki brio ki ba syok ki ba sempat yu nagaliang ki sipai nagaliang ki pat ba ki ba keren ya ki jingkeren ben yu ki ba life hujat ki let ban tiet ya ki let ban don ki por ki bagi penmat layu ni ki tap hikmat yu nang ta ki sa syo yu bat ki sa kelipan harukom ke balong kom ba insult balong manu batiet ya me kom ta ki om ba medeu khono blake te kata ka dei rukom ke ba ki pensitom yu try Jesu te kani ka dei kata ka por jong ka jingyam ka jinglenyar te Ndreu try Jesu ong hang ka bobot par ong Tepin sosi indre kata ka jing sosi jong phi kan kala ka jing kemen kata ka jing sosi ka jong ki ka basipor utrai Jesu ong kanam sa slam kata ka jo hi ka balong ka jing sosi nang ta kan mi ka jing kemen kamdei ba kawan ka jing sosi la ka jong nang ta kawan sa ka jing kemen la ka jong na kata ka jing sosi kan mi ka jing kemen
te ban pen sung tho ikata ai da nuksa jong ka breu ka balajan khakhun mo hagatu ka khon ka bar fuwe ong ka breu haba ka su khun ka don ka jing sngosi na ba ka la ja ka por jong ka nri andala kha ye tai khun kam kan mau shu ya la ka pangsitom na mar ka jing kemen bala kha breu sya ka prathai te kabriu ka ba hakapor kadang sukhun ke mat ye kata gajing cenjar gajing ka ba khrau teng kala banong ru hadu put bam lasya ba yam balenyar kata gajing su ka bam lasya su kadon kata gajing susi hakaru kalong kum kata kum rukom kum gajing susi tenrei kata gajing susi dah ba kala khapat ye khnlung kerja no kakelapan ban gajing kemen ba lakai khnung tiu trai jisu abu ai gani kunuksa upen i ba halendat kedan kata gajing khai yu so ubakmen tenrei shwa ban khai yu so ubakmen kedan pat kepor khandiat keban hapsya ya gajing ya gajing susi gajing kaba pen sosat ya ka jingmat jim perkhat kaba pen khia ya ka donut kaba pen septieng teng bat ki bun ki bami haba ka don ka jingele bat ka jing sosi don ka jing ling a ka jing pisa don ka jing pang bat ki wei dan rei kita ki dei tang ki dak kishin bakal ajan kapor ban yo ban khet Yusro jong gajing kemen. Te kata kadai kat nuksa ke bau trajisu umut ban ai ni daga nuksa jong gabriu ke bas ke ba yokhun ba kapor kadang su sisa galong ke ba kat gajing tunju ka kam dei ke ba khandiat ndrein daga khapat kam kan mau isu itu gijing ye gitu gijing pang gijing su gijing thar kam kan mau su iki kalong kum taru ye ki bangen bah bakilamat dia gajing sosi hagani gajing yele nak benta gajing kimat ye gajing tenju kimat ye gajing kimat ye kita gajing keren ben juga perthai kumbau trajisu ulamat te habakimat kita baro trajisu pun kan mau bakilong tang kidak kisien banyo pat ye gajing kemen ka bakhrau ka ba kita gajing tenju ngim kan mau syu iki hadian dan mentah tinggi dang i dang sengau bahai ki so ki thar bro teng nri ndak lekut kata kapor dak de kapor banyo pat yu to so jung ka jing kemen hagat kapor mungkin mau syu i kita ki jing ki bakhrau te kata ka de kanuksa ka bau ngamut ka jing sya ka bau ong ni baru pen Kristian dak bau ai ka ni kanuksa bangin khamsu tho sisu kanuksa jung ka breu ka su khun Toti kejulong kum taru hakinu ki kam bah bakadan ke kam ke jing temu ke gol kuman ongno ada dei simat lani kum ke longyeng longsem lani hateng kelak bandai ki seng ki company lani kino ki don ke gol ban pen ketong ban yo ki plan seta tenri shwa ban yo khai yu so jong kata ban poisa kata ketong Kidon kipor bahaban nyat yang bagi jik tenjuk ki bakhrau kijing ki babun lada dai company teng kadon kajing duna ke pisa ban pentrei ki kam ki jam teng kadon kajing kelajung ki jinglong hak imlang salang kajing kelajung ke bor sensyar kajing keta ke finance bat kiwi ki bahateng ki nong yalam jung ke company kinong trade jung company ki mat ye ki jing tenjuk ki bakhrau dan rei ha baki yaisa kita haga bakut pat ki oban khai yuso namar ka don pat ka jing job haga bakut tiki klat no kita ki jing ki baki lamat haga baham shwa lada ki ken maru kalong tangkum ka nuksa ba pleng ka tu ka jing tenjuk ingi kalong kum kadak penban bakal ajan kapor bengin sayo ye kata ka jing kemen Tiu try jisu kabadai bat kahima ke jong blai waingi ke nuksa. Te hakadukhat kaba
arfu arpat uang kumta ma phiru phidan ke jing sosi sisya menta nrengan wan ip ya phipan bat kadono jung phi kan sungkumen bat ya kata ke jing kemen jung phi omdan uban simno na phi tekani try su ukran bah hakata ke jing yo ya katni ke jing kemen ka kadon bentaru ke jingwan jingo lani ke jingwan pau ke biang ke jong u hapadeng jong ki kum ka kanhon jong u to haga jingsya ulawan i haga por ka ba haga tu ka por bau ulami pat wan ya syambat ki tega jingkemen ka ba khrau kalawan pat ki hapadeng ki jing septeng ki jing soma ki jing sosi bat ki haban lesian tentang kiri nak nong sencar bagi tiang yo syakam apeng kita anda lawan paupat utra jisu kawan kejing kemen kejing sungan dikata kadi kebedih hakatu ka por ke bawan pau biang mu bar bagi yo ai kata kejing kemen uai susu ban pen scam bakan nek kata kejing kemen daga ba u ais non pat yo men sim bakhuit hapreng joki teh kani keju ke gospel dan nginda sapuli hadin bakal nong ke barfo kumno bo try jisu u ayo mensim bakhoi akatu ke porlong uda ai uda bo ikati ke jong halo jongki bakin pedang yo mensim bakhoi tega aga nong ke barfo ke dekat barfo ar latho kumni ti habau lala ong yakani ula persat halo jengki bat ulong haki tu pediang yo mensim bakhoi kalenong ke barfo ke dekat ke barfuar ti kata ke jingkemen ke bagi yo bawan mi pau biang mau peneng jengki kamdei tang ha katu ke por bau dang dan mau ndrei ke jing temu kalong bakan sa sabat ki ti kumno ya kata la pendap kumno ba kan sa kata ke jingkemen ba namdan syuk ki bala ban simpat ya kana ki kedai ke jing ai jong u yo mensim khoi ba kata ke jingkemen jong ki kan ye beteng wat hadien bo try jisu la kiu no sebeneng ban let ban syong ha ka kti kaman ke jong kpa te ka woi ne ki jing long ki jong mensim khoi ka bo mensim khoi upen mi hangi ha bo wan ban syong po jongi kedai ke jingkemen ladangi pet yo so jong mensim bakhoi haga sithi sikinong galatia kalnong kebesan kedekot ke barfuar hang tu la ai ya kedur jong kejing tre jong mensim bakhoi habo mensim bakhoi yo ban tre ha kedanut jong ki banget ti long bo utau so jong mensim bakhoi upen mi ye kini gidur te hadakhan ke barfuar la jerning kong kejing i niyo ye kejing i ke batmai ke bajeliu ke bai kejing i ke baplu mo manong no ban i yu blai ke mau hukum mau ba kejing ke baning kong ban i yu blai ban i yu parabriu yu paramajan te kani kejing i kesedang ban ing kesedang ban plu apa kadonot jungi yu blai bat yu brio te kabar pan tu ong ke jingkemen te gani gadai ke badan kamba gani ke jingkemen ke bau trajisu ai kamdei ke tu ke jingkemen ke badan tangha kapor ba yo ki smutunat ndre ke jingkemen ke bai ye peteng wada pedeng ke jing tanju ru gani ke jingkemen ke bau ong mu kadai ke bai ne te hatu dekhon agani nong makhan riu tu bangi puli mentan wong ba mla mdano bala ban simno eka nangi haganu gadurkom bakala banlong kumta namar ba uman sim bakhoi ubashong po jungi uyai kersoi ye ka jingkemen hagadonut jungi tu wong tu gadkhot ke barfuar wong bat ye kata ke jingkemen jong phi omdan uban simno na phi namarba uman sim bakhoi uye penthma ye ka to tik tamba kata ke syong pat ka jingla jungi ban beteng ban but ban nyat ringkat
ban nget ban syania ban kongu yo trajisu to tiga dokhat kabar fulai hagatagas ni te pinom kali yang ai ruem sisa ngong api bagi ke ru kat bafin pan no tau kpa hakakateng junga un ai happy to kani kaba ningkong shwa wong hakatagas ni te pinom kali yang ai ruem kadon kejing mayan hakani kenten kejong trajisu kalaban thau ya kejing ya kata kejing hun jo kisenran ya kejing syai ke baki yo syafang ki eke baro ki bede bat kejinget kejong ki hu haki por ki ba udang don mau baki ya rengkat tiki keli sibon kejing keli no te don ki por ki ba kim sung thu ki akran paramaki uyo so tu pansyai ki dan rei mentau utrai Jesu ong pinom keli nanga te kala menong ba kila sung thu iki baro ki baula kren te kamdan thansyu ka bagi haban keli banyo jing syai nu ke bede bat ke jinget jungki ke jing yedei jungki bat utrai Jesu bat ubleu kpa te kala ru benlong pat sekawai ba kino pat ki bakindang ya kendu ki bakim sung thu kin yo ya kata kajing syai no men sim bakhoi haba ki duai ki kwa ban sung thu kamut yu kanin le kumno to men sim bakhoi un pan syai ki te kamut kim dan kamshu banda kali no tra Jesu te ho ni la puri teng pat namar bo men sim bakhoi kai ka ba ukran hangi kai ka bo pan syai ngi kamdei na naladi riko kadei na utrai Jesu hi tigata kadei kejingmut hangni la si kebau ong pinom keli yang ai ruem tigani ka benta ka baar par ong sisa ngong api bagi ai ke ru kat bafin pan no tok pa ka keteng junga un ai happy tigani kadei kejing yai ban biang ju uladap kular ba kai ka bakin pan un ai tengi lapet hakatuga lenong ke bakhat sau kedekhat ke bakhat sau hang tu ruong kedekhat bakhat lai ruong itu keju hi te kai kai ru bafin pan hak keteng junga i katangan le bonyo penan brom yo kpa hau khun kedekhat bakhat sau ong lada phi pan ye kai ru nanga hak keteng junga ye katangan le ken te kani pan akalnong bakhan riu kani kedekhat ke bar fulai wong sisa ngong api ba ki ru kat bafin pan no tok pa ha keteng junga un ai api te upun kan mau ni bagajing pan ke jungi ni pan no pa jungi ubah pening te kajing kai jong try Jesu ye kajing duai ru kabasdang do uhikai yano nangno bangin pan ye gijundan kam jungi berkata kalong no kpa jungi ubah beneng hoi hateng wong bafi pan nanga tenrei kaba khamlong kelum hi kade bangi pan no kpa tehni pun scam biang try Jesu bangi pan no kpa tila si larangim buat ye kata ka bu hikai mu ngia pan na wei teng dan ki pan ki duai si ki brio bro ki brio ki balashu jer keteng de jing kai ki jong priu hi ban pan no ta te kampoi seno ru ke ba kat kum ke jing kai tra Jesu mo hi kai bet tang ko we bangin pan no kpa don hoi ki poru bangi pan na u bet tenrei abang isu simbahai ke ni don hoi ke jing de jungi ke jing so jan ke jing so e you tra Jesu don ki por bangi pan na u bet mo tenrei kadon pat ke bakhamba bahabang ye duai khamtam bang ye don lang kum ki parabanget te ngin buat iki jing kai ke jong namaru ong ban ngin panuk pa haga jing duai ke bau ai kum ka walong kum ka nuksa ka model ka ba janai tam kum no bangin duai tu sedang da ka ong ko kpa jungi bahabning te kabamot ba kababun hi ke jing pan jungi ke dino kpa langi duai simet langi duai lang te kata ke dei ka ba
kabau lahikai mo te kan long kan nyerap ingi sibu na ringin buat di kani te kani ka khot bar fulai ka pen scam shu kata bu ong la phin pan no kpa ha ka keteng jonga un ai happy te kani ka bau ong ha ka keteng jonga ka mot halor ka nong rim bau try jisu ula pendap ye kijing dawa jong blei baro halor ka nong rim ba ngilong ki banget hu ba ngiyo ay kabor no ba ngila banet syok pa banpan halor kanong rim ba yang ngila tingkhon do blay te bat ba ngilet show blay banpan kamdei bangilet ban supan direct ndre ngilet lengbau tra Jesu dagata ka bor ye ka bala penkop hu tra Jesu bangi ngiyo banpan kat authority jungi la ni ikhtiar jungi banpan no kpa baro kadai namar Jesu te kani gadan ke jingkular ke bas kem wong ni un ai happy te lada mangam phi ni don ke no ke jing don kam ke basisha ka bangi su tho kadai ke badai hakmat blai kadai ka mon ke jung blai bangi don kam ye kata lada ngi sngo bangi kwa ngimpat yo ye kata ke jing don kam kala banong bangi pan ni ke jing sup kala banong ngi pan ya ka bor ban tip ya ka mon jong blai tila dangi pan ka keteng ke jong tra Jesu kata ka dei ka pen sngo bhayu blai badun ai ngi kata teton ki por pat ru ba kadan ke jing thot akamet ngi pan na menta ke jing pen khia te hamba ka dei ka mon jong blai ban pen khia no ngi na kata ke jing stom ban namar bangi pan ka keteng Jesu ngi nyo ya kata te kalong kabawa mayan kani bo ublei jungi ukpa jungi ba beneng ukloi ban a hangi kata ka bangi pan ladangi ngi pan ha ka keteng ka jung khon jung Jesus Christ tinta ka daw ba ka perthai ka stan barok wehi kelum nado bastang hadu menta ha bangi penkut i ka jing duai ngi dapan ngi daong ha ka keteng ka jung Jesus Christ ngi pan tinamar baula hikai ma ui kata kani kata kam dei ka ba ubriu upenmi hagi jingkai lakajong tegadu khan par sau tra Jesu kran pat kabede bagi sendran wang hado menta phimpat jupan rut em haka keteng jonga tupan tefin sayo diang bakata ka jingkamen jong phi kan yo long kabadam ti kalabalong ba ki sendran nak tu kepor bu dan mau berbor kimpat kan mau benda ong haka keteng ke jong u dan riu ona do menta nomor latip stang ke singi ke buat hi ke bau keren ni kini kentien bonsa syakem bagian sesanar fana kadi tang sisingi swa bau keren ni kini kentien ti kan sepui kepor bikin sudan kami kata dan kami kata dan kami ke jing da dan kami ke bor banlong jai banlong slur banum siap tiang tikin pan nano takapor praji sum dan syobat ki te takada usong ni ba pin pan no kpa ka keteng ke jonga te wong pimpat jupan te pin pan pinyo diang wong ba kata jing kemen jupi kan yo long ke badam te haba ni pan kumbau uhikai mau kumbau la peni mau te ngiyo ye kata ke bongi pan te habang iyo ia kata bangi pan no blai ka buat lang ta ka deiru ka jingkemen ha ka dono jungi nyo diang ia ka jingkemen bakani ka jingkemen ka pen klan jisu ia ka jinget jungi bahaba pleng habang pan sisa no kupa ha ka keteng ka jong try Jesu teladang pan ha ka keteng try Jesu ka dono junga kanum kwa ban pan ki basulong bet tang na ka benta ka jing mentoi kabakan jado kanum sat hakadono jongi komiki stan bangin ngin pan ngin kwa ban ruspa ngin kwa ban kiu kaburam kanam ublei sumbai kata ban ahingi te habong ka keteng Jesu ka kentop re kata bangi pan ki bangi sutho bau blei sumbaban ai tingin tip ke kata ka bau sutho hengin sutho kumnoi kata ka bau blei uman ban ai kadai habangi puli ketinu blai ngin tip ya kaman ka jong blai te kani kan long pat ka bawan ras ka wei ki jingker khu pat
Bahabang imat ia kata kejing jawab kejung belai kejing dua jungi ngiyok saya kejing keman pan. Kata kejing keman ni kalong kebatap. Kamde kejing keman kebanek tang sipor. Tiga kejing keman kedai kawai ke borba yang Kristan. Namar habadon kejing keman apa kedonut kejing tunjuk kejing kejing tengku ke jingim hake jing dei bat ki para breu teng kawan ra kejing susi teng kawan ra kejing sudiau ndrei kejing keman ke bangio no blai pan ke kersian ini ba kata kejing tengku kejing ke bangia kendu kejing dei jungi hake ni kejing em kanumla ban penot mensem sa ingi banginumla syu ban nei hangin susi sa in kuslai sa ndrei kara ingi bagin longru kiba seluruh banyak sefrang kiba don kejing kermen te kejing kermen ba kejing kermen ka kayat lang kia kersian ka wei tetu bleun kerku kejing puli jungi kena kapor tin ka bukhut kejung tong nyedoi kok pa jungi bhabneng ni aingu emi atrai sesin nam ta ketin ka bukhut kejung mi kebangila yo ban puli kani kapor trai sisya mela penkre sibon ki na kebenta jungi kebangen nadu kisenran hi iki ba mela kren kapor keba men sahab ban ino iki ban IT ladi ban sa narfna imi retry aingu emi bakini ki jingker khu ki ba molecular kilong ya baro hi ki bangen nadu katu kapor hadu menta trying aingu emi ba molecular ye gani ki jinkmen ka ba me penyo try pedeng ki jing tenju pedeng ki jingele ki bangi kum ki bangen ni mat akini ki sngi kanran regani ki jinkmen ka ba molecular ka ba me ai lung ba men sem ba khu ju me try sisa kalong ka bakodor ingi yerap ingi try bangin nya ringkat bat me bangin mat di ka jing yalam men sem ba khu halaga sngi khnang ba gani ka jinkmen ka ba me molecular kan dalong sisa ka ba sisa ka bangi mat sisa gani ka jing im bada try to hikai ingi ru ban pan banyai pan ni kita ki badai bangin pan ki ba me mesngo bahaya bangin pan na me ban pan ru haka kerteng ke jong try jisu khnang ba try me men sung ba ban ai hangi kata bat ba bang yo ye kata ka bangi pan na me try me kularu ye kata ke jing kemen ka badap try ka bolong sisu sekawai pat ke jing kerku na lor bangi la yo ye ke bangi pan try rap ingin mar kata banyat de ke jingin ba pedeng ke jing tenju ki jing yele ki bangi kendu ye ka mensim ye ka jingmat jemperkhat ke donot jungi try ki jingele pedeng ke do bat ka mensim ye rap ingi try banyai kermen hame banyai pet seme bakini ki ba molecular ngin mat ka jingim jungi ba ngin la ban job kita ki jing tenju ki bangi kendu terus ngo ku pa gini ki jing kerpa jungi temap ki pop kirengkang mesam ngi try marngi pan gini ka keteng ka badan bottom ka jong try ba nong penembi jungi Jesus Christ amen dengan kapon kerpa di ba belut sumba ban pelat ini daga jing ku ngwai ngini wai hakabawai no ling ba jung ni kapor ka bokordor to ai ba kicing ai ke badap bang ke badap kerhai jung try belong nang penembi je jung Jesus Christ kicing it ba kicing blai pa na bam cukut kicing pencet bor kicing lam ti kicing betin ti kicing mensim khun to ai bikini lai how we blai kini song sa ringkat but ke Bible study kicing ki we pat ki Bible study ki berana kini kari be jungi kumju try mendon ringkat but usakri juma bamanang pencet bor yu halakasngi ya ban pla ya kecing sisa jung kaktin juma mendanam rangkat but ki bamani ki basakri bapnan buram ya ka kertang ba khu juma lakolong hakani kari be jungi hakat leng setlak ba jung ka pertai ba nadu mentah bat hadu halakartaru amen.